Hello guys, peit paralok mynta sngi la poi Sohiong thymmai. Kiba kwah Sohiong thymmai ki la ïoh, ki lah ban phone. Peit ngi hap ban thad shuwa kumne. Ïoh ine ba dang shu poi mynne. Te hap ban thad, phi thied noh kumne ba dang tylli kumne. Te da khwai ruh ka lait bha u dang long kumne, ym dei ba la tyrkhong. Ne ba dang thymmai, te da phi shim ne ba dang thymmai ruh da phi poi ha ïing, phi hap ban thad shuwa. Da phin thad ym sa pud noh pat, ngi hap ban thad. Te da shai ka sngi ngin wanrah noh sha ïew. Te kito kiba kwah noh ban khwai noh ki lah ban shim noh, hynrei kito bym pat kwah tang shi katun sngi la ïoh biang hi. Ki lah ban ïoh ruh ïa u September, nga la ïoh September ruh. Te mynta kito kiba la ju tip ki lah ban wan shim u soh, na ïing ruh lah ban ïoh, na Mylliem. Bad kumjuh ruh phi lah ban ïoh na Ïewduh. Jingtip ba kham bniah phi lah ban shu phone khnang ba phin ïoh jingtip ba kham bniah. Te sa peit kito ki video kumno ban poi ha dukan, namar kito kiba dang shu peit thymmai, dang shu poi thymmai ban peit kane ka channel ka jong nga. Une u dei Sohiong Aitblang. Peit ba dang shu thymmai. Te ngi hap ban thad namar ba u shu, namar dang slap, ki dang wanrah mynne. Te khublei shibun. Te ngi ngat doh kiba wan thied. Khublei shibun. Kane kawei ruh ka long ka jingpyntip namar kito kiba dei na Shillong, Jowai, Nongstoiñ, sha kino ki jaka ngi lah ban phah u soh ïa phi. Te jingtip ba kham bniah phi lah ban phone. Lada phim ïoh ban poi hi sha Shillong ngi shu phah kali, kali shnong jong phi. Phi hap ban shu siew tang ka bai kali. U soh ngin leit pynbuh hapoh kali. Te phi don kiba kwah phi lah ban shu phone, ngin leit ban pynbuh hapoh kali. Khnang ba phin ïoh ki soh ha ka shnong jong phi, phi lah ban siew tang ka bai kali 50 tyngka lane katto ka jingshim jong ki kali. Ba bun ngi shu ïa phah kumta. Pisa bad phi lah ban shu GPay lane phi lah ban shu ai ka driver ruh kumjuh. Te mynta kito kiba pat ju tip baroh shi katta hi nga la ju phah kylleng kylleng. Lah ban shu ïa kiba don na sha jngai, hynrei kiba ym lah ban poi Shillong ki lah ban shu phone, ngan shu pynthap hapoh kali shnong jong phi. Khublei shibun. Sohiong. Sohiong. Kiba kwah September la ïoh September thymmai, dang shu poi. Kiba kwah kiba lah ban ïoh September. September. Da phi plie, phi hap plie ha ka um, phi hap ban plie une, shu buh kane ka dei ka um, leber jong ka um. Phi hap ban plie kylla hangne hapoh ka um. Lada phim plie hapoh ka um, sa jingem noh une, ngi la bthap bad ka um. Phi plie haba phi khwai ruh, phi hap ban plie ryngkat bad ka um. Hap plie hapoh um. Ai beit ka um kan tap ïa u bilor. Te haba phi plie kumto, mut phi hap lam jingtap, sa sei une u soh hapoh ka um. Te sa tap kylla biang hi hapoh ka um. Khnang ba um lait ban jingem, um ïong une u soh. Khublei shibun. Khublei phi paidbah baroh kiba ju kyrshan ïa nga na kawei ka por sha kawei ka por. Nga pdiang sngewbha ruh ïa kito kiba dang shu poi peit thymmai ïa kane ka channel jong nga. Kane ka dei ka jingpyntip khyndiat na ka liang jong nga ba kito kiba kwah ïa ki soh khwai kiba bun jait phi lah ban ïoh na kane ka dukan jong nga. Nga lah ban batai ïa phi kane ka lynti ba pynïaid ba phi lah ban peit ruh ha dkhot jong kane ka video. Ngan pyni ïa phi ka lynti kaba kumno phi lah ban poi bad kumno phi lah ban ïoh. Ki jingtip ba kham bniah phi lah ban shu phone ruh ïa kine ki number phone ngi la buh ha kane ka video khnang ba phi lah ban ïoh ki jingtip ba kham bun. Namar kito kiba dang shu poi ban peit thymmai kane ka channel, bym pat tip ïa kane ka dukan die soh, phi lah ban ïoh ban shu phone ïa kine ki number kiba don ha kine ki screen. Khublei shibun. Lynti ba wan na Motphran haba u Sakot, phi ïaid nangne, lap kane ka dairy don hangne, nangne pynlap ban poi shatei sha dukan, mynta kito kiba pat tip pat bym pat ithuh ïa ka dukan ba die soh. Nangne pynlap ine ki dukan ba die wait die mawkhiew hangne, nangne phi lah ban ïaid noh shaphang ne, shaphang ka diang, ne shaphang ka diang pynlap ine die wait die khoh kumjuh lap ter hangne. Mynta kito kiba ym pat tip ne ban poi sha dukan ba die soh. Te nangne ngan batai ïa phi, peit nangne phi hap ïaid noh shaphang shaneng. Shane shu ba die kriah die khoh shane. Sa lap nangne pat, ine ba die khoh ter ter ka lain. Bad nangne pat phin sa lap ïa kane ka dukan. Lada phim tip jingtip kham bniah phi lah ban shu phone. Kumjuh bad phi lap ïa kane ka dukan hangne. Jong kane ba dei kriah, ba dei khoh, lap hangne ba dei wait. Kane ki dukan ba dei wait, dukan ba nyngkong. Kumjuh ruh lah ban lap kane ka dukan ba die ja hangne, peit ïa dukan die ja hangne. Hangne dukan lap. Ïoh kane dei kane ba dait kane peit la buh number phone bad kumjuh ruh ïa kane ka stall number ka dei 391A. Dei kane dukan ba nyngkong. Hangne hi lah ban ïoh ki soh bun jait. Nga pyni ïa phi hangne ka lynti kaba wan na poh Basa Syiar. Ïa na poh Basa Syiar, phi na poh Ïew hangne ba dei Syiar. Phi lap ïa kane ka jaka leh niam hangne. Kine ki jaka leh niam hangne, phi kine ki dukan ba dei tiar khwai, ba dei wait, dei mohkiew shane. Phi lap nangne, phin ïaid na shipang ka mon na shane. Phi nangne dei tiar khwai. Ïaid na shane shipang ka mon. Phi ïaid nangne, phin lap kine ki dukan bun, ki wait ki nangne. Phi ïaid, phi ïaid man. Sa poi biang shane kawei ka lad kaba don ban noh shapoh Basa Chur, hynrei lap kine ki dukan ba dei mawlynnai hangne. Ïaid nangne, hangne ka dukan poi. Phi poi hangne, ka dei hangne ka dukan. Ïa phi, phi dukan te ruh, ka dei kajuh hi ka dukan, lap kine ki dukan ba dei ja. Hangne dukan ja, ka don poh Basa, ba dei khoh, dei kriah hangne. Ka dei hi kane ka dukan ba matak hangne. Bad kane ka dukan ba dei ja, phi i te number phone, bad stall number kumjuh, hangne na khmat ïa phi i. Stall number jong ka dukan, 391A. Ka dei hangne ka dukan jong nga, jong dukan MCT. Lah ban ïoh ki jait soh kiba bun jait hangne. La phin sngewthuh, lah ban phone ki number ba nga la buh, nang lah shu ban ïoh ki jait.